kyrtong shimet na Jowai North Constituency Bah K L Pariat. Ulai Jingmut nongialam shnong ban pynlong dak Rynsan Jonglang common platform ban ialap election MDC hakani kynti. Namar iatyngkhuh bat aiom thoh eksamin SSLC bat HSSLC jong khynnah skul baroh kawei ke Jylla. Uni rangbah ulong ulayo shibun jingud jong paidbah namar ka jingalap election kan penthut khynnah skul hakani por eksamin. Bah Pariat ula kerpat nongialam shnong ban perkhat sani bha bat rai mardor yakani kajing Jingmut jong na kebenta kajing bit jingbiang jong ki Samla puli baroh kawei kari lum jantia. Ula ongru ke election kan penwet khynnah skul khamtam hajuwai babun ki Jakarta eksamin kidon hangni. Kwa ialam ini yaitu kani ka election chaka JHDC iatyngkhuh kani ka exam yang kyo ilek metrik magam jo ilek 10+2 kat kama yoi betok ka exam ke rutin yang kini ka exam uman ka ceruk kani ka election kat kama wan man kat ni dabon ki man bai ki man pa ki ki khon ki ki ko exam li od li li khana ki ka jing kan tu jing karpat wa ong ye ki he shnong ki apa kerja ai kam jo kam tamile ki center yang ki exam ki ini hajuai wa kuntu karpat wa hakani election MBC yang kani ka dah sedang nado kani ka arhawi terbiat hab ka canvas dah sedang ni ketia kawan wa ong wa tan penman nak kawidan hi ka common platform na kawidan hi ka Rynsan hakawa waro ki candidate wan ki hakatulun hi ka Rynsan hakawa wan li khana ki ganong rem ki dai wayu le ye kani yarap ko ya ki ki khon ki ong i ki basa ki ong i ko bungkhra exam mata wa de bon man ko hai thau lai ka san rumut ki candidate wan ka tu ka chnong the one ke do si thau de penthut ko i khre kot yong ki khynnah yong i wang not i we yoluti wa ki khon ki yong i ki pasa ki yong i man ki ka man riat ka te to ka jing kwa yong i mara kham tam ki ni ko dap kha phras nem chanin to khil ro ki khilot yong i to jai wale kam ni upan baj ye ka ni ka jing bakala ha ki snam ki man chwa wa sen the one ki candidate chi singi da wi ar singi da wi le singi ki wi chtia kan mas ki paidbah ro ras ki nong karchana ka tu chnong dokta wan ga sa ka sma ka tung dokta an go I chong suk chong sai yong ka chnong tani ti da mat ha ka ni ka em ka jing jingmut ka jing karpat yo ro ki nong ki be chnong wa ka di yo la khang no mo wan no ki ra paidbah nong karchan ki tai ki candidate wa to wa la yo lai thon nei te wan u lai sma to lai I wan I ban thot ye ka tu chnong ka tha sekawi wan kat kama chem kat kama you hi election gitu da I chat made tem sole made is nyao kanile wan ra ko ka jing panthot ya ki khynnah I wo khre exam wo ye ka chnu tha la ta nei ti da man ka kini ki man bai ki man pa ki khon ki ong ki wa bon ki wa go ile exam ki da pha ki khon ki ong ki le wan li sa ki sa wai ki chini chi juai MB center bo ki gani ka jing kan tu par hai sao thoh yong nga saman la sao thoh wa ta wa la dai kani ni ka lat ko yu pen bai ya ki rekom canvas election mata wa ka JHDC na ka yu ka JDO MDC cha ka JHDC man ka u JDO baru o ya sai o ya kalam o chna an nei ti daw ka jaj baru yong I le usdang ga uchngan u biang u dab u to utani to na kani ki election kami tada diu pen bai pen sod ya kani election rukom canvas election yuruti wa man rate ka man step yong kani ka chnong ka tha yong ka ri ko jaj buru yong I la uman ko wachngan ko bi wadam ta lada im la ikam wa Jingmut ki wa bon o em do ko widon ka Rynsan yo em ka jingma mo to ila I ta ka jingma wa daman laitlan naloriten la em ka jingma le hai por wa yo lai paidbah canvas saga kiat niten saga poisa dawan hagini gisngi yo sol drugs boy dop si akli sol drugs ini te ladal man kam ni lokta jor ko ya ka wipu wi ka thlo yo ko em
hagi chnong gi tha hi I hai ni ha Jowai North bakam ju kerjin ti ayura ta ye ni o ye penduk pendam hai ni em kam ki kre lang nado wa he chnong ki nong kre kam chnong ki nong chong chnong wa ro he yo ye pen ba ye ni la dam ye wi kre lang chiru yo ma ha ma to wa ye boy ye du suki he hadin ga election nekte le thale te ye kalam daman ha ge ja ye be jarikan kat wa ki wa cha akta ha por election ki man gi chem jin jar ke ta ka da kam te ne bo ga jing tu ga jing kar pa wa ye ki be chnong wa ro he ni no kit kam chnong tan pen ba ka ni election atau kamu ngan ni ke council ta da man bod lo uklong snam yong ga jek bro yong ke ta pen ba ye man ko ka wa chnga em ka mi u ba pen na kan ni election ta yul ti ba kan ni kre lang wan ga chiru wa ki duna ke tambon kam tam ki wa em ki wan sa wa che ni u kre exam yo ki ke exam pu kre ki khon ki yong u pass ba ki dai wa mian ha kan ni election u lak ki u thot u ni ta ka ta ka jing kan tu yong I ka kan ni ka wan ka suryang ki wa bon wala ha phi ki wa chna ha phi ki no kit kam chna ba kham tam ya u deputy commissioner wa pa ki election ha pa west jain tia wa ju por yong east jain tia ta karmani wa ka man step man gawi sakan singi nei ni raw je yo tu mdc yo luti wa u je ni dei ti bro ti balai u je ni dei em ga jing khle ha ka wa waro ki long chong chna to u lai li thap ki ka vote ki ham e ga chi vote lam ho e u pandek e kamran kat te yo bhaw miet bha ga chna ka thaw yo in council yo in yo nang khlan cho cho ko kama da pangkup dei bor yo constitution yo ka rin dia